Ngi ai ngu yo blay ha kini kapor ya kabola dan rengkal laman ngi ban ngi liyo ban pensngap ya pi ki paralog ki prabangai ya ka ktin ga jong blay lang ba jong kani ka YouTube channel ban ngi ngaits kambo blay un kurku ya pi kan ba pidang sngam ya ka ktin ga jong blay ngi sungu komen ro ya ikong kurhaiman rumbai inyo ban sami ka ktin ga jong blay hapdeng jingi wanda kum gane kapor kabangi myo shuban le shi jinga seng shi gi mane te ngi kermen uble un kurku na ka banta jingi ngashim ya kani ka lat ban ai kublay it ya pi baro ki basngap ya kani ka jingkren link ba kani ka YouTube channel ya ka bang lapin cracker pang na ka banta jong kani ka Good Friday nga ai kublay Good Friday ya pi baro ki prabingin be it ki parong parjor haga kerteng batyang tamu try jisu ubalong unong penim ba unong siuspa jongi habangi pai shigi sngi be ki banai ki no idap tang gajing sngongu yo blay ubladala sumaringi hapadeng kani gajing ki phalo jong ka prathai baro na uniu knyang jing pang coronavirus ka Good Friday man tau snam ka long ka ba compare but ka ba kham kerpang na padeng ki snam baro but kan long ru ka ban pensa jing kan mau ha ka history jong ka prathai hi baro ka way ka don ka jing ong kum ni history repeat itself lani ka history ka pai kala but ka long shisha kum ta u english is the sakal nong ka baning kong ka khot ba khandai ong kum ni kata ka bala lot long kata ka ban salong but kata ka bala le long kata ka ban sale ti om don e ba thamai hapo ka sngi yu e kani ka pandemic lani kani ka jingyap klam kam day shu ka badang thamai she spas nem menchua kala don kani ka Spanish flu ya ka bala shim jin shipawana ka population jong ka prathai Henry menta pat uniu knyang jingpang coronavirus ubangi tip balas dang na ka re China mentaw la pur ka lenga prathai but sngosi ban yo iru ba ki ri ki bra shakta bon kum ka ri Italy US UK but ki way pat ki ri jong ka prathai de ki hajar ngot ki min sim kila du e yala ka jing em what hari India jong iru ni ile maki khubor ki bangi pet man laga sngi kala nang kiu na ka way ka sngi sha ka way pat ho da shishang yo i ha Meghalaya haduk menta om pat don case ki bayo pang klam ni duwai yo blay ba un pelat yangi daw new jingpang coronavirus kumbangi barang itip mahaya kani ka jilla jungi ka badana pareng ka jingdo ka jingkurdu bat aka jing sadin ki babon hakilyang gim don ka jing artatin ba blay hi un da un care un sumaringi naki ai baro lesi don shibu na pring jungi ki baduk ki bakurdo ki bangi sngot ho ba ka rap ka ryang kala sakut lut ki jing ri jing dop jongi ru mentate ki don hatmir jong ka jingyam hakabakum kani ka por kin mi shibun ki jingkali ki ai kani ka blawan ja ka ri jongi ladi u ai new virus ki don shibun ki jing batay don ki baong wa jukan no yo blay kani ka day tang ka jing bakla ubriw ba usalat uni u virus ken don pat ki baong ba dew chemical weapons u batmo ban pindu na ya ka jat bin rio lani ka jing bun briw di population don pat ki baong ba kani ka jing sempat yo briw namar ka day ka pop jong ka prathai hi barot prabingit parlok parjor lakalong kumnu ro tungin pai sha ka Bible kumnu ka ong nyu iya ka jingya linti jong ki Israel kat bakirang snap kirang kongu e ka jingala mo blay nyu i ki roy ki par ki kemen ki sop ki em kerhai Henry onda kila yat lat no na ka mon jong blay kim snap shu e ka jing maham jong ki prophet lani ki jong ki nong thul pa jong blay bat kila pai din no blay baki impat chakata ka jing mani yaw ni blay bal ublay ula bitar bola pa e ka nems niyo ban pinjot ban ai jing sning yaki
Barlog ba iyan, tungin yapit. Yaka jinglong jingman jong kapratay hi baro. Tungin paishwa, tanghang ni hari kasi ba iyan jongi. Hatung iyo iyan yaka jing pai din no jong kibriyo. Kajing penyap man lagas ngi. Kajing syara bor man lagas ngi. Kajing bom nyo gor shu iki klung ki kentay ki kana. Kajing syabat bor ki kentay ki kana. Ki drug addicts ki bala penjenjar ki ying ki sem. Ki balong kum kita ki mau jentut. Haka ying ka sem pada ka society hi baru ka way. Kajing syakri blay ru kam don shu. Ka bashisha. Ni syakri blay Henry ki kam sni ru. Kim shim jengay no nangi. Hot, ngim la ban len. Bangi let chaki ying mani. Ni let chaki jinga sang. Henry ka way ka bangi tip marway la marway. Bakit kam sni ru. Kim shim jengay no nangi. Ngiu i ru kiba duk kila nang duk. Kiba riuspa ru kila nang riuspa. Bat kumta ter. Hatu blay usngo bahane em. Haba uyo i ekini ki baro. Ngan ong sisisiin. Hatu ublay usngo bahane em. Haba uyo i ekini ki baro. Tiknang ban sngo tho ega jing dawa ga jong blay. Tungin ya pai siya ka kitab o hagay. Ngin yo i ka ka belja hangto. Bat ka ka kubor. Kabingin yo na kani ka kitab o hagay. Ka kitab o hagay ka day ka way na ki prophetic book. Ni ka kitab ka balingkot tam. Kabadon tang artali ke lenong. Henry kalong badan kam tampat haga Hebrew Bible. Ki prophet lani kita kinong ithulo pa. Ki ay ya ka jing maham. Bakan wan ka jing penshitom ben ya ki Jew. Lara kim kongo ya ka jing maham. Henry kila wan shisha ki Babylon. Ban ring brown no yaki. Uhagay uem haka sanspa snam ars po BC. Hadin kumba nyo po snam ka jing sha ring brown. Haka porn baka Babylonin kala kulon no. Bala sinsyari ka prathay da ki Persian na ni ka Iran. Haka modern name jong kaminta. But haka ni ka por la ailat iki kun Israel. But ni pai pat siya la ka la jong. Haka jing alam jong high priest u Joshua. But u Zerubbabel. Andala poy ha Jerusalem. Kilas dang bantay pat ya ka Jerusalem. Kalakala long ka shnong ka ba ipo iping. Daki jing itanat ki yeng gisem. Henry ka ni kam shempen hun yaw blay. Kum tau blay ukrending ba jong hagay. Tuong yaw pat ba. Bakintay no ya ka temple. Ngiu i hang ni ya ka misplace of priority. Lani ka jing bom la rai ya ka ka badon kam Kilawan pai siya la ying, baklas na bhai lagi ying, Henry ki temple la shui kumto omdan bapen. Kumta ukli, hatu ka ying jong pi, ka kamkor ba ni ka ying ublay? Ki ap ya kapor ka babiyang bantay, kapor kam patpoy, kapor bantay ya ka ying utray. Kani ka jingle kalong ka jing bom sitnyo ya ka covenant, ka balong ru, kala Namar ya ka la penjot da ka jing nems niyo. Deuteronomy number arpo prad kod ba arpo hadu saupo. Halin siya manay pat ja ayo. Kakti ublay ka long persya iki, bat kalaban kiya iki. Utray upersya iki ka bakile. Upendo ya ka jingger ku ka baki don kam Hagay kalanong baningkong da kod ba Henry. Pila bet shibon ti pila ot kendiat. Pi bam Henry film kadang, pi di Henry film jak sliang, pi penkup ila di Henry om don uba saat. But uta uba yok bainong tang ban bu hagapla pupay tliyo. Kapor bantay ka ying ublay kim don. Pilalat na ka jinglong raw Henry fi ompat day por. Ni don haka stage ka bangi kulumar ban rai lani ka taga priority misplaced in our lives. Lo on pin bahaya ka ying ublay ni ka ying lajong.
ki ai beshabar ngia biang lut na dong shadong. Henry ki ying ublay la I no ying ja. Ni tay ki ying ki ba itanan. Klempep ni donro ki fixed bank account. Ni email dia ke comfort zone. Henry bun sin. Ikelet no ya ka jing im jing long bakan jaman sim. Hooi ngam ong kini ki long ki bakla. Bangin don ban em. Bat kumta ter. Henry. Nga shap ting yung ikelet no ya ka jing im jing long bakan jaman sim. Ha ka jing im jongi marway la marway. Kani ka long ka jing ma ka bakraw ya ka bagakti utray ka long persa yangi. Tungin check iladi. Ngin yit iladi, yok bingin let sting, but ngim sol thuk baka kani ka jingja. Kani ka pandemic, lani ka COVID-19, kani ka way na kilat let si bo blay ukot ingi, siya ka jingka la ka bumut. Real repentance is needed at the all. What you let sting ko kilok ba in? Imat ublay ukuran ha ka prathay baro ka way, baka don kam ka jingka la ka bumut? Tungin dem ngin duway. Yo let sing in shim ya kanika pandemic. Ngi syukut tang ka jingkran patba ka boong. Ka jing lat unyo virus ka tang ka jing bakla ubriyo. Lada day bishna ubriyo. Lani lada kalong kumnu ro. In shim balet si ka ni kalong ka jing tinjo. Ba ublay ukwa ingi pagin pai pat siya Namar babaro ki jingja, kim ja klem ka jingtep ublay, Lukas kalnong baar puway ka dukhat ka bakat pra. Hoot da shisha ngi yo kat ba ki sngi ki tayo kinangwan, ka jingpang kala nang kiyo, ka jing yapru kala nang kiyo, kat ba nang mi ki sngi. Kiway kiri, kum ka China, kila khang tadam, Yala ka jong kari. Kiway ru kilay khanglut. Klempep. Ka ekonomi jong ka perthay hibar ka way. Kan hier shibon. Liesi ka laban poy ka poru ba. Ngin omla syu ba nyarap kalyang iway pan. Namar ngin haban penbiang shway ladi. Habang isngap. Yaki kubor. Kibamalagas ngin na kalyang jong ka perthay hibar ka way. Ni baki ongkum ni, balik si olawan poy show pot gajing dunang bang, shortage of food and ko world food crisis kalaban wan. Kinong rep kim yo show ban rep, ki company ki betray arpusaw kinta, knang man pindap bam ya ka perthay, henry kumbalong mentahi, kini baro kilay khanglun. Habag kumta, ila mo ban chupan kut, baka day ka jing bakala jong briyo yung uni virus. Tungin shim kya. Baka ni ka jing ja kalong kum ka jing kot yang nga bading ilang baro. Bangin kala ka bamut na ka jing lang paman jongi. Da ka bang ibu ning kong Yo blay ha ka jing im jongi. Tungin yet ilade let's see. Ni don ya ka jing trot ka bangim don ka por. Ban pai sha ka jinglong jing im bakan jaman sim. Hoot da shisha ngidon ka por ban pin baha briyo ladi. Daki jan kinap sa itenat. Ngidon ka por ban pin dep ikikam office. Henry ka jing duway pat ngim shim don por. Nakataka daw kasting ka jing shakri blay haki ying mani. Day namar bakisting ka jing shakri blay haki ying gasem jongi hi. Day na kanika daw, buo na pring jongi, ni terkong baha, haka jing im jing long bakan jaman sim. Ngim don por shu, bat kanika jing bom don por, kala nang yalam, siya ki egi basaniyo. Damar kata ko kilok ba in. Ki egi ka ba don kam hapring jong kanika pandemic ka ba jur kat ni. Ka jing kali kalong. Hakane ka Good Friday, ayungin le nakabenta utray. Ka ka priority jongi kum ki bangit.
Tungin ay bagani ka Good Friday. Kanday kasi kabangin pet siya kading finaw try Jisu. Bagin boat ning kong blay ha kadonod jungi. In pai siya lo try da kadonod baro. Bagin bet siya kajingkala kabamud kabasisha. Da kadonod pada kamansim baro. Tungin pet nuksa kandiat. Nakajingim jong u David. U David ru upai siya blay hagi pornams niyo. Habaw David wala po persyayo try. Kaktin u try kalawan persyayo u. Lingbaw God u balong unong itulo pa. Ilaban puli. Nakakitab u Samuel kalnong gabar pusaw. Kadukot kabakat hado katsan. Tujit hami kaway naki. Bangan le ya kata hami. Kum tau God ulawan hau David. Bat ula ito hau. Bat ula ong hau. Kanwan hami nyos nem kadnems niyo hagari jomi. Lani mi mon ban pet yap. Lai benai hakamat kinong shon jomi. Habaki be yami. Lani kan long ka jinyap tem lai singi hagari jomi. Minta ti tu perkat. Batu ngap da kumno ngan paik tin ha utaw bla pa hanga. Ti u David ula ong hau God. Nga pisa tingin hap ti kakti u try na baki jing isnay jong u kiba kraw ti wat ay ngan hap hakakti u brio kum ta u try ula pa kajing yap tem hakabalawan ka nems niyo nado katagas nem hado kapor balabu u David ula duway ba u try ula pensangye no. Bau David ula let mantay ya kaduan yaw try. Ula let thiet ya kakintem na u araw na. U araw na ula let ban ay kat bau David ukwa. Henry u David u ong. Samuel kalinong ka pa arpusaw kadukot ka ba arpusaw ko ong kumni. Ngan ay ngu how try u blay jonga. Daki jing ay ngu thang ki ba shiyo Yo yaw David u ay ka bahatam yo try u bau blay jongi. Kumta, ko ki parabingit, ki parlok parajor. Tungin ay kababahatam yo try, kababahatam hakani ka Good Friday. Ublay ukwa kinong mani yo kiba mani da ka donut bal ka jing shisha. Ublay kwa nangi, ukwa tang bangin syuko ngo, bangin ay tino ka jing shaw try Jisu. Hato hakum gani kapor kat bapidang skap ka jingkren. Pidon ne ka jing pinsngo. Ya ka bapin ay tino ka jing shaw try Jisu. Ban kala ka bamut no de shisha na kalinti boman baro. Bat ban ayro. Ya ka jing ka babatam shaw try Jisu. Chronicle kuno ban nyod kot ka bakat saw. Ada ki brew jongay ki blak kot ka kerteng jongay. Kin pinrit yela di bat kin duwai bat kin wat ya kamat jonga bat kin pai not na kilanti boman jongki kum tati ngan sngo na beneng bat ngan pin khia ya kari jongki kin tang yawai haba katning yo bakani ka jingpang coronavirus kalasar wat ikari India ba de jongi tungin duwai de shisha in pinrit yela di how try Jisu. Yo lesi kani ka jingpang kani ka jing sumpat hingi. Hebrew kal nong ka bakan kot ka basan. Kong kumni. Kukun jonga. Wat nyaw sting ya ka jing sneng sumpat no try. Limni wat snotlot ngay lingay. Habada sneng ya mi. Dau. Namar ya bo try u eat. Usneng usumpat. Ka jing kali kalong. Mano na prenjungi. Haba ki kun ki tam sneng ki lemon im ju sneng le di sempat ya ki im la ban len ni le kumta ukpa jingiru ubadap da ka jing it usneng yangi namar kata tungin kala ka bamut no naki jinglong bomman jungi naka jing bom ya mahap ka jungi naka jing bishni jungi yano naki way pat ki jinglong ki ba don manu ba yo iyangi and you try uyo iya pi uyo iya nga uyo i kumnu ka jinglong jungi
Bau tip kumnung lalong kita ki kristan. Ul tip kumnung lalong kita ki nong buat jung. Hatu ka jing kala bomut ka besisha. Kala don na em ha ka jing im jungi. Ku ki long kami bait jung ka balang. Ku ki koon samla bait. Jung ka balang hi baro ka way. Hatu ngi so tu shai na em ka jing long kristan jungi. Hatu ka jing kala ka bomut ka don shisha na em. Ni don ka nu ka bangi pen mo. Yenoi rieno ka bangim patsin na panma laki. Tungin be ha ka ni ka por sya ka jing kala ka bomut. Ka mensim jonga ka pang da shisha. Ka bangi iya ka perthai ka rihi bar ka way. Ike jingja ke ba ima ba ke ba terima do ka tabatan. Ka de ka por bangin no iki pop ke jongi. In pinret ilde ngin duwai pa ngin wat ka khamat jong try. Bat ngin pai no ni klenti boman. Te kumta u try u blay jongi u balong halor jongi blay baro. On pen kia e ka ribe it jongi. Bat ha ka bangan pen kut no. To try una kerku una ai ka bor na ka benda jongi. Ngin yat na ka bor sya ka bor. Na ka jingkermen lani na ka jing do jingkermen sya ka jingkermen ka bombong jukut. Ada don na peng jongi ki ba yat ima ki umsaw ki eryong. Haki yeng ki sem haki family jongi. Lada ka jing bomman kala yok ban rung haki yeng ki sem ka jongi. Day hakum ka ni ka Good Friday. Jom tahu senam arhaja arpo. Bangin pinkin mawi la dino. Ngan ai ka babhatam so try. Ngan kala ka bambut no. Bak ngan buat you try jisu bolong nong penem. Ngan mani you haka jing kuat ka jing itanat. Da ka donut ka besisha kama jong try. Do u try una kerkuingi. Una ai boring bangin eat you. Hapdeng jong kini ki ek bon ja. Haka jing im jongi. Pat ni tip ro. O try un sumaringi. Un sukeringi. Nama ki jing ko lar ki jong u. Kilong hot paramen. To try una kerku. Na ka benta ka buram jong blay. Amen. She's in